Hatu gibriu jongi ki petang ya ka parti netang ya ubriu. Kane kadai kejingkeli ka bae bha. Namar ting teng ki parlok jongi ki ong. Ngam kwa ban phet na kane ka parti hanrei ukertong ba ka penjeng pat. Uba ngam sengu tenat dang kendiar ru. Kum ta ngam ban se ban lech shawai. Ki don ru ki baong ya ka parti ngam da sengu bang. Hanrei ngalej ya ubriu. Tongin ya phai bat nga ya ki katu kane ki point ban syai ya kane ka bentah. Banengkong ki don ki constituency ki bau MLA udai na kawai ka parti ki MDC pat na kawai ka parti. Kum kanuksa u MLA na ka UDP hanrei ki MDC pat detang na ki NPP. Habarok ki constituency hakane tingim la banong bagi briu ki jit be ya ka parti. Hanrei ngi bagi jit ya briu ru. Kabenta ka bar ki don ki baong bagi briu ki jit ya ka parti ban yo thau sarkar. Hanrei ngan ong ya phi ki ba khampun hi ha ka por election kim jukan mau ya ka sarkar. Hoi ki don hi ki ba prakhat ya kata. Hanrei ki ba bun hi kim jukan mau. Nuksa tongin yo pan ya pe ha ka benta ka balai. Benta ka balai ha ka election baladep ha so yong. Ngi ba ka jing yale kalong kabi tenat bha namar ka wei ka liang kadai ka bayalam ya ka sarkar bat iba prestun ila treshi tom bha harai ki paj ba ki ong ngin jit bat ngin penjob ya ka sengrulum te ha ka ne ka benta ladangi pej tangi ki ban yo ban thau sarkar te ki bru ki la yo I dalah ka jong ka khmat ba ka NPP kadai na ka sarkar bat ka yalam maka ya ka sarkar te kum ta bangin ong ba ki bru kin jit tang ya ki ban ya lam ya ka sarkar kane ru teng teng kam ya dei kabenta ka basau ki don pun ki MLA ki ba klan bat bastard hang ne hari jongi hanrei ki klem ha ka por election nuksa kum kane ka por MLA arjar arpulai hadin bigila kala ya ka parti hang ne ladangi I bat ngi perkhat khendiat ngi I kum ba ki briu ki ong da pidei mano ru haba pidon ha ka parti ka bangi ngimon de pinam job ngin perembe japi kabenta ka basan ngimla menlen ya ka wei kijing shisha ba ki independent ru ki job hi keleng kari khasi lah ka election MLA ne MDC ha ka ne ka khet ki briu ki ong tang ba yo dau briu la ne candidate uba biang kamper la da don parti ru kabenta ka banriu ki don ki khep ba ka parti ka khlan bha ha ka constituency hanrei tang supan bna kertong ka parti ka pejak bat ka telot no namar ki yo dau kertong bagi briu kimpat pediang adangi phai sikine ki ni singu thu shai ba ka kam le election ka dei ka kam ka ba bat bayar handang ong kumta don ki ban ong yanga kam phi ba lada yo tang ka pisa hanrei ngan ye thu ye phi baka pisa kadai ka bagi briu kim ju kedang bat kim ju dap te komta lada phi piang tang ka pisa phim don ka idea ka pisa jong phi te kan lut hanrei ka vut phinam yo ha ba kuthi ladangi pej bha ba kanuk election ka shong ha ka parti baki briu ki pas ngau tenat ya ka to ka parti ha ka to ka jaka te ladak to ka parti ka bagi briu ki pas ngau tenat ha to ka constituency kayo dau briu bagi briu ki sengu tenat ka kham suk sibun bahkan yale berkadan jikermen sibun ban job ya kan dong jingale ban ya nujar ber kertong bagi briu ki sengu tenat hanrei ya ka parti jong upat kem sengu tenat hanrei wala ka taru ki don hi ki ba job ting teng anda jur ka jing it nau pajba ki klet ya ka parti bat ki klet ya ki baro haba ka jur ka jing it parlok pisnga kumno ya kene sa komen kublai shimon yang sakan dupat hakawai ka video